Ano ba ha? Oh, kunya. Lamig. Narang puli gini ki di mana bagi advertisement. Balay sila penjenjar ya lagi. Papinjit kerpang ni kini. Like link bawah ke shillongadvertisement.com. Pinjok buat kijing pedla. Bat ki berta ki shula. Link bawah ke shillongadvertisement.com. Kinong ilam jong Confederation of All School Teacher of Meghalaya Fastom mentaka khandai trik benai jemang kila berthen baki surok hapo kanong ba Shillong kinsak lalong ke caka samit jong kinoi kai school adhok ladau mentirang ba ai kidak kishin halo ke jingdawa kinoi kai kani ke jing berthen kalawan hadien ba kinoi kai school hapo ke jelam jong ba sanbon jungai upadei organizing secretary bat ba mebon lingdo nong aktien jong Fastom harangkat bat laingut kinoi kai kilatur hajan ka khardop jong secretariat da ke jingtmu baki kwa ban yakendu yu mentirang ba ke jelau konrad ki sangma habai kran bat kilar phlai kubor ba mebon uloong bala da ka jingwan ban hiang ka jongki hakmat secretariat da ka jingtmu ban yakendu yu mentirang ba kamsi so kin sapen longno da ka rally hakakat artrik mentau bana jemang bat kani ka rally kin omkwa shu ban yakren bat ki he officer Di hadian jong tangi persyang bangin follow up ya kani ka file jong ingi la persyang bangin kendu bet direction non ya CM namar ba udai in charge jong ka finance ba badai ban page ban khmi ya kani namar ka file jong kalong la si ka poi ha CM ti kumta ngila persyang na do ka sitarik jong ume bangin ya kendu ya chief minister ngila pharu lingba ka sithi ha kamil jong u ka ba ngila yo na PA ti ngila call ngila phundu ya ki PA jong chief minister ti hadin bangila phone ngila erungi persyang bangin yo ek tak appointment tangba ngim yo ek tak appointment ngila persyang ban phone boro stayo kidan kisngi lingi phone ar license ka chisngi tingi kali lanu ngila ban yo ka confirmation ti ki ong bangin ngin sa pentip ipi shibet ti ngila phone shibet ru ki ong ngin sa pentip ipi lasai ti kalong kumta kan kaya chi ya kumta ti hadu kasngi sajan du ngidang persyang hi tangba kam seisoi ai ti kumta ngila kut jingmut ba ngingin hab ban subuhan be bangin yang be hang ni bangin bu takani ka plakat bangi kwa ya kata ka appointment bangin yo bangin ya kran markmat bat uchi minister jongi khnang bangin suthu ya kata ka status ka bangi don hakani ka por ba ka sarkar klasim ya ka rai ka bakumno ba kan le kumno namar ba dadang isu pet hitang ka media tingim la bangin poi hakanu ka sinjam namar ba kumba pi laong ba kamdon kata ka commitment kata komitmen na kaliang ka jong ka sarkar ki ong kinsa tamba kampat dan kata ka komitmen ti kumta kala pelong yangi ba kala compel yangi bangin hab bangin wan hangni ba in seek be ka appointment direct be chief minister khnang ba muuhi un a yangi kata ka assurance ba kata ka commitment namar ngi ngila thaj mentang ngila don la shi benai tam ti ngingi khmi lenti tang ya kata he jingdon jungi yang ni ngin syang na do menta kharwe beje do lai beje bat ha ke ni ka por ka bangi don ngin up ba u chief minister on ai kanu ka kata ka jing khot ingi bangin yo bangin yakran bat lada kamdon kata ka jing yakran kamut ha ka sngi palai kata ka Thursday ka khat artarik ngin sa launch no sa ka wai ka rally te ha ni ka rally ka ba khat artarik pada ngin tre shu bangin yakran bat no ki birokrat ngin tre shu bangin yakran ki officer sarkar ngin tre shu bangin shu yakran kumtu handai ngi kwa be bangin yo beda ka confirmation ladang im yo ka confirmation kemut kini ki surok jong gani ka sor Shillong kinlong ka jakatia jakadam jong kinohikai ladang i hab bangin tia hangni surok ru ngin tia bat kata amde bangi shu ong tang ktien ngin peniru da ka kam nama ba syubu ba ka sarkar ka khanglat ya kani ka sekretariat ka jingtemu jungi ka de bangin tia yang ni khmat sekretariat ndai lada ka sarkar kamsha yangi kidon ki pulet ki eki ngi kum kinohikai nginum le persha eki compare ladang iyo bantia ang tia khmat jong state central rungin tia ang tia ladang iyo tia APB rungin tia ang tia kat habayo jaka ngin syong dharna bat ngin tia bat kata ka jingsyong jungi kan omkut tekin sadan du gini ki bahayang hasam jungi namar ngin satangan kin sawanda ya kabam kadi kai handai kata ka jingsyong jungi yang ni kan umkut kat ba ka sarkar kan pat penbet ya ka ka ba kala thmu ban penbet nadu ka snam arjar kha khandai haba u chief minister jungi ula ya kata ka assurance ba kata ka promise hang te ha malki ground ha u august arjar kha khandai ha ka ba u ong ba hau tu hiu ju usnam hau november unsa penbet ya ka kendrum kenram hendai ka ta ka kendrum kenram hadu mentaru 4 bet ti kumba pitep hi kani ka sarkar kala jan poi sya ka bakut namatang hau snam arjar arpulai lawan saka assembly elections
Tiada kan ni ke sorkar tang ya kan ni ke isu jong kino hikai ke balong ke berat itu kata-kata ban penben kamla ban penben hakisan senam te kalong ka bae kan yangi bangindang yai syania ya kan ni ke sorkar hendai ngi kermen baka sorkar kan sengap bat ka sorkar kan ye trailang ban ngi marngi kum kino hikai ngi lathat ngitep baka sorkar u kalathat te para bala lathat tengnya syong no nginya kren bha no banginya penbet no ya kini kajing dawa kini ki kelas ling ila asdang li hikai ba namar ba ngi sutu ba kini ki student su kila adu shibun ba te kumta ngila asdang ban li hikai nadu kelas week hi ngila asdang ban li hikai ngila asdang bangin pendat kini ki corrections jong ke board eru namar kumba menteri rang ba dipet ya puli putih ula kerpat nangi ba ula ong ba sungubha ya let no sigi kelas ba sungubha ya trailang baka sorkar tikum tangi ngila shu ngila kongu ya kata ka jing ong jung u ya kata ka jing kerpa jung u ba ngila le ya ka ba ula bata hendai tangba ka bas musi pada kalong ba kata ka jing sengap ya ka jing kerpat kalong tang siliang kalong tang nangi kino hikai ya ki minister hendai ki minister pada long ke ka badi ka kamram jungki ngem ong bakin sengap ingi hendai ka di ka kamram jungki ke kamram jungki ba ki dei ban pendap haduk mentaru kimpat pendap te ngi kerpat ya ka sorkar ya kini ki minister bakin ngubha bakin ngap lam yangi habangi ngi ngap ya pi habangi ngi burom ya pi ngi burom ya ka kerdan ka bapidan piru burom ya ka kerdan ka bangi bat ngi de kino hikai ngi ngem de ki kena ki ba shuwan ba shu pelut ka ya ka por ni kumba pi ngi kwa bangi le school ngi le chi school ru ndai kum ha kini ki por habangi la syem ya kata ka ikhtiar ba ngintrei ya ka bha kamiat jong baro kino hikai ad hoc hakani ka jela jongi ki badan kumba pra hajar ngut tengi hap ken banginya sacrifice balada pitep ba ka sacrifice jongi kino hikai kala long na du kasnam arajar khat dewi haba ngi kum kino hikai ad hoc ngidang yai kwa singidang yai kwa bangin sya regularize no te menta kong sarkar kamla ban regularize ngiang omlelai aino tang ya kata ka demand jongi ka balong khatra hajar enhancement baka 100% increment manlaus nam tang kata ka bangi ngidawa na ka sorkar menta batang katahi bangi kwa baka sorkar bakan penbet